Rei pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warna sya pi na ka bagi tayu sya ka waipat. Bat sashi sien ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. Bat sashi sien ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta nginya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai phawai terter bat nginya beteng sya ka lennong ka balai phaw bat hadu ka bakut jong lennong ka balai phaw. But hagan ni ka session, kadika session, kaba lesi kadika session ka bagin penkut ikan ka series. Ngiyo i bat nginya keren. Ya ka khana ka badan hagan ni ka benta. Kabang ngiyo i ya ki khon ki kti ki jong Jacob. But kan ni ka lenong ka balai pau kan ya thur yangi hakan nu rukom. But hakan nu ka kapor ka bau Jacob umat ya ka jeng karku ka jong play ban yo ki khon ki kti ki jong o. Lingba ki tengah ki jong u arngut ka lia bat ka Rakhel. Bat ka baboru ikiti ki syakri ki arngut ki bau thau jong u ai ya gar lia ba ya gar Rakhel. Bat ka babut akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit trekam ka jong Jacob. Kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spau ka jong u bat kumno ule ya ka jing tre ka jong u da ka bau penya khlat ya la ka jong ka spa na ka ta ka bri ti bat u laban u laong hakmi tu ai bakan long kat kum ka ktin jong me yu menjur am ya menjur kajing menjur jong ai fus pe ni mo ston kani ka jing menjur jong laban ro im dan condition ni ai kamu chupriang subha be ta ka jing ong jong u Jacob keli jing keli te chupriang ba imat pe nga shu somat ka de ka bon na slendet ka patrei pro armut am ho chin long ka bor na sindak la don lupa mo bor jom le ka trei kala karku ling ba jong jing trei ki jong Jacob tem ta ka jing bun ki ni jing ri ki ba tho brun ki bun bo kitu ki ba telem ni ong la bun ti kala ban long ba ka jing khmi ki jong laban ha bai de ki ni jing ri u i kumba kin bun kini ki bam tho ye na kini ki snem ni bor bla ta kamut uhun kata ka jing nomor ni nyu kat no tadingi poi shu khman lai pusan bad ha kata kasngi ulapen kerpang no i ba tho shu bad i ba tho pan na ki blang sinrang bad ya ki ba tho bruin bad ki ba tho bria baro na ki blang kenthei bad baro kat ki ba don khendiat ke bali aki bad ya ki balam sa baro apa kilang brot ru de bad ula IT yaki ban ap haki khun sinrang jong u ka dia kan ni ka kam jong Jacob ta kain long la asya temta desa kijing punya khlat tu lale kata bad ki khun jong u i mola ai training pan nang ni ki long kinong ap ndai to da poi ke khot ke boleh pendriu bad ula bu lais ngi lenti hapedeng ki jong Jacob bad u Jacob ula besai ki bidang sa nak ken khun jong ulaban kita ki jong u ula shania haki khun ki jong u ban lais ngi lenti mo kala jangai ba bakin mi khle kan pun apanya khlet apanya khlat ba kan tin rei ye ki jong laban bede pe hi te bentar kan kesawan ka tu ka buj ke jong u ne kum noi ni ka momot hang ni am kani ka puj trekam jong Jacob namar la de kun tu ni utrai ru bolong thau la de tre ta jing kon condition ai nai tendala apanya khlat tamot kelade ka hok jong Jacob begini ki ba tho bro ni ba tho pan ro khai ki jong u ya kini ki kelade ki jong menta usania teli telan hala ki jong ki khon bor phai alam lais ngi lenti ki jing chngai hen rai ya kini ki pom dani ai ki ba telem mot ki dei ki hok ki jong trai la ni jong kan ran jong u mama jong u laban u pe hi ki mot hala jong usa hi unong syakri ya thao jong andai kat ka ki jong la jong pat ula IT hala ki jong ki khon ta kai long menta ba ding sai pe ba bula de ben pe bitik tang kita ki ba kho ja ki bom nan jing thoi e un ne yu Jacob begini o ka sapoi ka khana ha namar hadu ang ni ne i hadu ang ni ne ya ka jing start bat ka jing sampang par khat ka jong Jacob te mot ki khon ru ki la yo training lu pa na do ba nang ni ban ri ban sumar ban pan roi ka spa ka phau kamot ka jing shania jong ui le jong ki khon ka dan ka nya ka trei ta kain long la da ngi pidiang biang ga e bi kren man ne ba wat hapden ju ki mara du ka pun ka kha ka dei ka jing ne ka jong ble te mental da ki ni ki ba tho bron ba tho shoot ki ba la IT ki khun pe la ki dan lang kamot nang khai te ki ba tho bron
nada ki wan banya shong khap dia bat kini ki ba bam don jing thoi ndai ti kani ki jing pen khlat lai sngi ka penlong fair am yu kalong penlong sngur ka jing dei ki jing lo jong thau kurim ya kini baro ngan pe manga kitai lai sngi ti ka ndon chu ka jing jan dan jam sha te menta hang ni ha kani pre kun hun ku dei pe bu unne yu hang ni ata te ngi pe ki menta anda kum ta u jakob la shim na kitanat im uding libne bat ye ki jong uding sok khalam bat ye ki jong uding soot bat ulakho ya ki tho singkha bali aki da ka bapen pau ya ka met li ka jong kita kitanat mo ka jing le hang ni ko long ban kho ya ka sni jong kini ki dieng ke bala ka do ni to nginum ya keren jengai ki di ki dieng ayu ding libne ngin chu bu ba kum ni ba u jakob ule ikini namar ka jing perkhat ka jing u dia da ko moi mo kani kan di ka but ka jong u ka ba u jakob ule namar hang ni hari kasi jong yi kini kinong tong dok kha lang ngo dok kha sidan ki bat khwa shawa kan kidan ki jat brio ki bat tip yu kun bat kitang supir khat yu tokon bat ki sho yu ki wi ha u mo dok kha la mi si jong shu kem sok bat te hang ni uni jakob upon kam ni ki ding li bne ba ni ki ding so khalam bat ye ki ding so ot dan lai jat ki ding em tak kan long kata ka long ka jing ne ka jong u jakob kabut kan ha ka but ti ye ka tu ko kom sho do shani tum li tang mi khasi de ki wi ke le hi tu sho do kha tu chuk bi do kha ki mi tu ka ju don hi mo ka jat bari ki don tin rei kani ka jing ne jakob ni ka long phla te ka long ki ni ki sni chu ki ni ki jat ding ha ka dekhot boleh upramo ti udala dep khi ya tu sni jong ki ulabu ita kitna ding ya ki baw la la kho hakmat kita ki ken hun haki nur haki jing seng ha ka ba kita ki ken hun ki wan di ba ki nyo ya shit seng khun ha ba ki wan ban di ko penan kami ni ki diang tamu sibu harut nei ha tu ka jaka ka ba ki wan di ba ki nyo ya shong kha prama ki ti ki maran the life khandai bede kita ki ken hun ki la ya shit seng khun hakmat kita kitna ding te ki ken hun ki la kha khun da ki ba tho shu tho pan ba ki ba tho broin ba ki ba tho bria kum lo no ta kan long kani ka di pening ho kan long ka jing pom mi ki dieng ka jing bu ki ta ki ba tho pan kum ki ba tho pan hi ta te kini ki shit chong kha ki maran dan da ki la kha khun bede ki long tik kum ki tu bu ula antat kin mi kan ti kami biang ka jing kali hang ni mo de udiang ne de ulei undai ublei mo pi ong man te wei bale ka ni te genetically hi kat kum ka jing start ni ka juk science menta na ke ni ka kan hun ka bajudan men chwa ka walong ka ba I ka mak telem dan jing thok ria ai na da la dep kha na pren jing kita ki ba thok bru ki ba thok shun kam dan jing e shu ba kini ni kyong kha ru kan mi kum ju hi nomar hak na kalian yung science ni genetics kay keren si panyo kata kam day kini kiding ki pa mi ya kata day kita ki pengit bakin jabalay ki bala sandur haka met ke jong kini ki barat ki sembai ki jong ki ting I hang ni ba kaya khle lang dai kani ka jing nget hau blai ka jing shani hau blai lam ba kani ka jing yang nget lang solan sar kan na ki le kata long kata le kata long kata พี่ก็คุมเอาพิมพ์เนี่ยกันกระดันก็จึงท่อบากีก็จึงเงี้ยบากีตึกสอบมันรักคูเรียกเปลี่ยก็อยากก็ขบจังก็กับเรียวกับบำละมันขาแต่ครั้งนี้เราก็ว่านะตากระจุเอาจึงหมด kan wan ka ju hi มันก็ยิ้มหลังสาลังกระดันหลังแต่ก็จึงเงี้ยไปเลยแบบก็จึงเงี้ยอยากมาเรียงลูก ti long hang hir ngi ba น้ำมันงี้มันตานี่ดันก็ลงตาอย่างเงี้ยหลังอยากมาเรียงลูกดันอยู่เบรย์อย่างเงี้ย long kum bule u jakob hang ni umut dur bait la dale kan ni mut nganyo kini Henry scientifically dia kan proof kan kita kumut kawan dah kumui แต่จริงวันแรกที่นี่จริงท่อฟังกี่เตียงกี่นี่ยกกระเดกบุ้ยมันสุดหน่อยมันสุดตั้งมันชูมันนุ่มอ่องเลยปกติก็บอร์ก็จงเปลย memang kejing wan ini keding kolong bet bakai judon kejing nget ki tarai ada bu da kan ni kum ni hai kini kijaka kisengkun kumut kin yo kun ki bathok panum de kayak snow baka baka imlang salang ka perkhat atau ko por man long kani tingim la la hi ha ka jingya lenti jong kejing im ha kejing kendu imlang salang
ijudan ki bakum kini Hmm. takai ki bomut badong hani bawa teng buat haba kini ki bela tip you blai ki bela nget ki blai teng duk kum ngat kini ki jinget ki bakum kini ki Dah ke kem khat ngai, ke kem khat ngai. em long dei tang ka khem khai du ndrei kilam bernget hi tu ni Hmm. buat haba kum hu Jacob la de mat te blai ki jing em Hmm. ndrei kum liat hi Lian. te hatong ni pernah mengi kata ta kam dei ke bentar ke jungi punya pernah me pen kesan mo Andai kecil jar kat ni but ya kan ni ke jing le kum ni I kum ba kan dei ka kabui Kabut ya. Hadian bangila sngap bangila sngo ke jing ya keren kum to, bat pastor la persiangan pensyai yang ini. Hakani ke khana I ki artali ki benta. Kawai ke dei ke jing roi la ni ke jing kha ke jing pun ke jing kha jo ki tengau jokom. Kabaar pa kani ke jing roi ke jing man jo ka spa ka phau jong jokom. Ai ba kani ke khana kan ketik ya ke jing mut ke jongi. Bahabe dei bat ka pun ka kha. Ka dei be ka bor na lendet ka jong blai. Ngi iru ba bantrei ban kata. Kumba u Jacob u Shakri la u jong thau kurem la ni u mama u la ban. U pelut de ki snem. U trei hok. U trei bet. U mat iki jengker khu hadian. Kamot u blai u long han lor iki ibero. U blai u long nongkor khu tanrai jong jing em jing iparo. Ya ka jing em haki khun ki kti. Ya ka jing roi ka spa ka phau. Ya ka jing la bantrei ban kata. Ngin syania tali hau blai to ai bagani khana kan ketik yang I bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong hini ki por ke bamanta ka jing nget bit kulai shibun pastor kulai shibun ni pi baro ngin saya beteng pan